kawe ka jingja ka ba social kai ka balaja ha kawe ka snong ka bahap hapo ka distrik Purnia hapo ka Jala Bihar ha ka ba ki sangut kit khot jong kawe ka longyeng kila sha thang im hakmat ki pajpa babun balang ki bala supekai yakane ka jingja thang jong kine ki longyeng namar baki keno yakane ka longyeng baki dei kinong aiksut ne kinong kenya kane kate ka jingja ka balaja hakamit jong ka henru tarik menta ubnai hakatan jong ka Mufasil police station halor kane ka jingja ki pulit ki lakem ya ki laingut kentup ya ka traktor bati utrai Jakarta ka traktor halor kane ka jingja haba petikna ya kane ka jingja uhe pulit jong ka Sadar Purnia ulaong ba uwe ukna uba kerteng usunu kumar ubadang kadrius nyam kerta ulawan bat pentip saki pulit bagi khot jong ka jaj penriu oron kila tombor ya ka longyeng jong u da ka pakeno ya ka longyeng jong u baki dei kinong aiksut ne kinong kenya kumta kila thang em ya ki sangut kit khot jong ka longyeng jong u haba ki pulit kilawan poi hakata ka snong kila la basan ngut ki breu kila ja hakata kamet kentup ya u babulal ka sita umanjet ka aranaya batu katu haden balalap ya kamet yap jong kita ki basyatang kumta ki pulit kila kem ya kita ki laingut kamen suaru layatu ba uwe ubreu ba kerteng urambit ulasya penyap nakadau bagi keno ba udai unong aiksut